ka jingikai ka ba HAKMAT tam jongi ka long o BLEI KYRKHU yangi kenang bangin yo long JINGKYRKHU KIWEI kampel ringi don hagano ka balang hagano ka niam anrei tang ladangi don hagata ka jinget hau ne BLEI lai hawei kata kala biang yangi ngimdei ka ban ki anrei ngin yaine banlong ka JINGKYRKHU ka ba crown na ka banta ka balang ka bangingi don kadon ka ting ka jong trai ka balo tho hagani ka gospel ka jong yonis gospel ka jong yonis ka long ka ba pra naga khot ka ba lai hawei ter Kakting ke jong BLEI ke ong kumne namar ke tau jisu lo ong hakita ki jiu ki balangai hau lada bi yai sa hagaktin jonga pilong ki senran jonga de shisha lada bi yai sa hagaktin jonga pilong ki senran jonga de shisha ngakwa ban ong ye pi ki kon ki jong trai ki ba KORDOR ki badan ke jaka ai kan ikaktin ke jong BLEI kan yo jaka haga do no jong pi kan yai sa haga jim ke jong pi pin yo ban pentrei kami ka hamalaga por ka jingim ke jongi ka dei ka jingim ka badan sibon ke jingele hanrai habadon habaya sa kan ikaktin ke jong utra haga jim ke jongi kan long ka jingirap ka bakrau balu jisu ong shai kedari kiniktin lada ka tin jonga ka yai sa happy Pilong de shisha ki senran jonga ngam kwa bakan kut ka jinglong jingim jongi tang ha ka jinglong kristan hanrai ngin kot shado ka jinglong senran na ba uji suwong lai shiga pertai yalap yaga gospel haki benri baro batu pelong senran yeki nagat ka dau ka jingduai ka jongi lemba jongi ka por ka KORDOR habangi pelong yaga ni ka jingi seng yalap baga ni ka ting ka jong utrai kan long ka JINGKYRKHU yepi baga BLEI ai ka bor baga ni ka ting ka jong BLEI kan yo yaisa happy ba pin kot shado ka jinglong senran tang la ka ting ka jong utrai ka yaisa hangi ngin yo long ki ba fit ban long ki senran ki jong utrai haga bangin yo bandon ka JINGIASYLOK ka ba jen bat BLEI ba BLEI yo ban pen pau yeki aka ka bari na ka ket ka jingisnei ka jong utrai ba sho ka ting ka jong BLEI ka ong kumni naga dekat ka balai puar haga dekat ka balai puar uang jisu kiniktin bat pin yo ito ya kata ka jingshisha bat kata ka jingshisha kan pelai no ya pi bat pin yo ito ya kata ka jingshisha kan pelai no ya pi mano na preng jongi haga ni ka por pidon kami ka jing pelai mano na preng jong pi haga ni ka por piong kanikaktin kan long bait nagabenta jonga nga trang dik ban yo man ye ga jing palai leslem ngala persyang haga jim ga jonga ban yo jing palai hanai kat bangadang persyang kata dang jor ka jing ele dang jor ka jing syate syakom hanai nga kwa ban ong ipe ga por ba kanikaktin ga jong try ka kren syaying igong onda haba pi ito ya kata ka jingshisha kata ka jingshisha ka don bor ban pelaj pi balu jisu ka ni ka gospel ka jong ka lenong ka bakat nyau gospel ka jong yonis ka lenong ka bakat nyau ka dekon ka bakat nyau u jisu wong ka tin ka jong u ka dei ka jingshisha nagadata ka daw anda haba pi ito ikan ni ka ting ka jong utrai pi tip ikan ni ka ting ka jong BLEI pi yos ngeu ikan ni ka ting ka jong utrai lada pi ailat ka bakan rung shikdo ka do no jong pi ka don bor ye ka ban pelaj ya pi ka don bor ban aye pi ye ka JINGKYRKHU ka bakrau namar ka dei ka jingkren ka jong utrai unong penim jongi ujisu ka KHUBOR ka bangan kren nga ai kertengi ka hagan ka por ka jingshisha ka pelaj phar yangi ka jingshisha ka pelaj phar yangi kidon ki Pharisi ki babat u jisu ki badon hakum ka takapor ki ong yo jisu ki ni ki kentin ki ong ngilong usumbai u Abraham ti menoro ngim shemla shong marau hanoro ti kumno mi ong ba on pelaj no ya pi ki don ki reuniam hakata ka jaga ki badon bat u jisu ki ong menoro ngim julong merau kumno banan pelaj yangi namar ngideu sembai jong u Abraham
Habang sembah Abraham ke bangmut ki bala KYRKHU ki jong ublay. U Abraham day kupa jong ke jingai. Ublay ulu KYRKHU shikat day yu. Bat kini ki brew ki ong kini kentin ki ong yo Jisu. Ni day usembah jong Abraham na kata daw ngim julong merau hanu-hanuro. Na kata daw ngim don kami ke jing pelai. Ujisu ongi gini gikentin. Unono briu balik pop. Ulong merau jong ke pop. Ledangan keli pia kan iga por ka BYNTA. Kat nungut na pleng jong pipi syai le pop. Ngangai ledangan ong ra ya gikti jong pi ki bumju le pop. Mdon wero benut banra. Ledangan ong ra manona preng jong pi le pop ngangai BAROH PHIN ra lagi kti. Ni syai le pop haga jim ga jongi. Ki don ro ki pop ya ke bangim siau tho bakade ga pop hanrai KHMAT ga jong blei ka long pop. Ban uji su wong igini kitin unono ubale pop ulong umrau. Naga ta dau ngakwa ban pensiau tho ye pia ka ga por. What u David ro wong igini kitin. Uang nadu bapun yang hapok ke kemi jonga lepun yang haga jing baman kabamut wei pa wei na preng jong ngidon kam ye ga jing pelai namar ka pom barka ketiga jong blai kong ka bainong jong ka pop ka long ka jing yam ngam kwa ba ka jing im jong ni ngin kut se ka jing yap ka jing pensitam bam jikut hantai hadu jok ngidon kamban yo mat ye ga jing pelait ka bakrau ban ka jing pelait ka bakrau ka dei tang la da pi yo snyo ye ga ni ga tin ka bakhoj ka bakentang ka jong utrai le da pi SHAHSKOR ka no do ka donot kan long ka JINGKYRKHU ka bakrau ye ga jing ga jong ga jong pi aingo yo blai na menta ka ni ga tin on da haba pi ito ye ga jingshisha tiga taga jingshisha kan pelaj ya pi ong ujisu ngaro mensyua haga por ka bangadang IT la ka jong ka jingim ka jong a show try namar bangalam penmelin pelat naga benta bandi di secret haga jim jong ngamla show bankir haga sngi ka banga IT la ka jong ka jingim ka jong a ngasuk ban yagi babon hanrai yaune kalong ka ba yanga hanrai ayo yo try ha gawe ga ski ngaro ngayo iyo nagali ga khot jong ga nagali ting ga jong try ngayo I bahang hang ni la tho ba ga met jongi ka de ga temple ga jong try ngaro daga ni ga ju ga tin le pen ka ladur ye ga jim ga jonga ban mensyua ki perlok ki jonga ki ongi kini kentin baker bapilla ban pendo bapilla ban no yaki jingdi basniu jong pi ki bapi chet melen hagi por mensyua penduna kendiat ngan ongi pi kata kadai ga buj soitan hanai bat ublei ledang bat ki bru kolong ka bomla hanai bat ublei BAROH long ka bala naga ta daw ha ga por ki kon ki jong try ban yo i ga jing palai ngim dei ban siau khlan yala de ka don kam yangi lamba jong ga KHUBOR ngang scam kan khot yang ai pi ngin wan ring kat bat ublei namar ubl jisu ong bat ki bru long ka bamla bat ublei BAROH long ka bala ki kon ki jong try ka ka bate ka bakom ya ga jim ga jong pi ki ki jing malen ka basliu ki bi chet malen ki ba penjot ya ga met ka jong ga met jong pi ka balong ka temple ka jong try ngi don kam kum ki kon ka stan nga ying ha ga ni ga jaka ngi don kam ban pen kentang ya ga ni ga met ka jongi u blai u la ai ngi ka jing em ban kit ya ga jing don ring kat ka jong u ha ga jim ka jonga ka jong pi dei da ga bagi penjabo jabanya ka naga daw ka ni ka por kaladon kami ngi bangin kendit ban reu ban ong menta ka sngi try ka ni ka sngi ka bamela jet kerpang bangan yo sio i ka ni ka ting ka jong me pleng ka met ka jonga ka ni ka temple ka jong me ngakwa ban yo ya ka JINGKYRKHU jong ka jing don ring kat ka jong me hapo jonga namar haba don ringkat ublay hapok kani ka met ka jongi ka jim jongi BAROH ka jim jongi kan ching kan kala kalong ying long sem jongi kan wan ka jing suk
Namar habau blei jong ka jingsuk udon hapo jonga jong pi kan wan ka jingsuk kan wan ka jinkmen. Le don le preng jong pi kilong me kilong pa kilong yeng long sem le da pi do no ya ka jingsuk ka jinkmen ha ka yeng ka sem ka jong pi kan mau ka ni ka tin ka dei na menta jong pi ko kilong pa de ka burom ye pi ha ka ni ka kelmat nga kelem yeng ha ka ni ka por ye ka ban pen rem ye ka e ka ba pi la le Handai nga yeng ya ka ban ai man sim ya pi na mar don na pleng jong pi shibun pila persyang ya ka ban yo ya ka jing pelai kumbanga nga persyang hagi por ki ban man shua handai nga ai ngo yo try but non manora mano ba ya lap ya ka ting ka jong try ba banga yo snyo na ka we ka por shi ka we ka por anda ha banga yo snyo ya ka ting ka jong try le nang pelai yang ana ki tu ki jing long ka basnu ki ba sesno ha ka jing ka jonga ki bang ha ka jing ya leti ka banga siaw wit ya la de ban ngatip ke mla ro ka ban ai ko burom show blay hanya ai ngo yo try de lamba ka tin jong ka jing shisha ka tin ka jong blay la yo mat i ka jing palai ban ngalong kum ni kum bang ngalong nganong ye pi ka ni ko po on da ha pe pi ito ya ka jing shisha kan palai teng ngi kum ki briu ka don ka por ka bang siaw biang ya la de nge siaw la ya la de ngim ju yit ya la de kum nong ilong handre onda haba ka jing shisha jong ka ting ka jong blai ka kren yengi habang yo siaw ka long kum bang yeng hakmat jong ka yit ban pet ya la de ka e ka bang duna ndei ban pet ka e ba KIWEI ki duna nganong ye pe ka ni ka kelmat jong ka ni ka kenta ki kon ki jong trai ka ba bidang SHAHSKOR ka ni ka ting ka jong blai nai pet KIWEI pan nai pet KIWEI pan rai tongin yit yala de hakali ka por ka e ka bau blai kwa ban pen bet ye ka jim ka jonga ka jong pi but alat ye ka ni ka tin ka jong try kan yo ja ka pi pin yo i ye ka le ka jong ka jim jo pi pin mi nang ni ki bri ko ba thamai ki bau blai ula yo ban KYRKHU kon ki jong try ka don ka wei ne ka BYNTA ne ka tin ka jong blai ye ka ba le tho ha ka ni ka city ki jong apso pol chi ki nong room Nagalanong ka ba nyaw ka dikot ka ba kat santer ka ba ongkum ni namar ye ka ba ngale ngam shempang namar om ye ka ta ka ba ngamon ye ka ta ngale handrai pleng ye ka ta ka ba nga isi sat ye ka ta ka ngale ngan kali pi kan ha ka ni ka pol kat no ngun da pleng jong pi long kum ta ya ka ba pi isi ya ka ba pi tip bakalong pop Yaga ba pitip bakalong kaba pensiu yaga jim jompi kaba wan ra yaga jing kulumar haga yenga sem yaga ba pitip yaga ta pile nganong ipi ka ni por ngap ha ngam yeng haga ni por ban penrem hanrei ban ai ipi ka jing shai lemba jong ka ni ka jing shisha ka ting ka jong blai u abso por u ikendo yakum ka ta ka jing emong yaga bang isi yaga ta ka ngale But show wong ini kentin sengap ha kada kau kebakan yo wong mentate om de show mangau bale hanrai kata ka pop ka syong sa hapo jonga on dau check yeldi on dau yit yeladi pleng don ka pop ka syong sa hapo jonga don ka pop ka syong sa hapo jongi Ban haba ka pop ka yo ban syong sa hapo jongi ledam yo jing palai kan kelalong ke kenrat yangi ban ngilong kimrau ya ka ban pitip kimrau kimla ya ka ban le ya ka e ka ba ki kwa kimrau ki haban le ya ka e ka ba ki kenrat ki kwa Naga taka daw ka ni ka po ledam yo jing palai ya ka bang isi namar ka ni ka mer ka ni ka kenrat jong ka ni ka pop kan ya lambet yangi shaka shiki eke ba snu lera ka yo ban long kenrat yangi kan ya lamingi Mene men step pila good jimut piong ngam le show ngam ta show nganam isi show nganam business show nganam sorong show nganam le pop show nganam pay show ingat ko besneu hanrai le mi le ka deploy ke por men pile biang kampalat ban ye ka ba pile men shua
Pi on appointment step pan pi yang pai donod pi siao sik tang pi siao wit yelade pi ong ngam suk kaniga men sem ngakwa ban yo ye ga jing palai ngakwa ban oi pi kaniga por le pi persangkat no kanoro pi nom yo kan ba pinang persangkat ta pinang ngom kai ga badon ka ma kaniga por pi de ban siao tho na ka nong rim jong ka ting ka jong blai badon ka kan rat ka ba shong hapo jong pi ban kata ka de ga pop ka ba lam ye pi sike eke ka ba snu ban yo i ka jing palai nga ai ngo yo try uluan sigani ka perthei ban sha yap halo ka ding pna ban ka bor jong ka ding pna ka don bor ye ka ban pelat yangi ka kerteng ka jong ka don bor ye ka ban pelat yangi ka snam ka jong ka don bor ban pelat yangi na ka ni ka jing sha te mrau ha ka ni ka pom baru ap so pol ong yi ni ki kentin seo tenat ye ni ki kentin ong ha ka dekat ka ba arpoi bakat kumba ha ka dekat ka ba ngini pe haga dekot ka ba arpe wong hanrei le nga le ya ka ta ya ka banga ngahi ngamon om de shu manga ba le ya ka hanrei ka ta ka pop ken ka ba shong sa hanga de shu manga ba le hanrei ka ta ka pop ka ba shong hapo jonga ka ta ken ka ba le ka ba pelongi nga bang le pop ne ka da ho ka ne ka por ki khon ki jong utrai nga ango yo blei ba op so po ong yi ki ni kentin haga ne ka dekot ka ba arpe so ngau bru besha lenon kop lenot kom uei ban pelat yang na ka liga met jong ka liga jingyam uei ban pelat yang hanrei siau tenat la ka dekot ka bar bo sawong nga ai ngo yo blei dau Jesus Christ ubau trai jongi nga ai ngo yo blei ba dau Jesus Christ ubau trai jongi na ka dau Jesus Christ uwan sigani ka pertei ban pelat yang abad ya pi ulong ujo nin menta bat shdo ki bom jikun le don ka no ka bor jong ka pop ka ba te ba khom ya pi kani ka ka jenmet ka ba pin ye kan do yo ni jisu lamba jong ka ni ka tin ka ba khoi ka ba kantang ka jo lamba jong ka ni ka jingshisha bat kan ai pi ka jing pelat ka ba crow ba pin yo ye ka long ying long sem ka ba suk ka ba kwen ki khon ki jong utrai ka ni ka por nga siao tho ki don shibon ba ki ba shong ban yo snyo ye ka ni tin ka ba khoi ka ba kan tang ka jong utrai nga e je pi de ka jing e ka jong utrai nga tip nga pi ye shem mi ka jing e ha ka jing bi dau pi kan do ye ka jing thang ye ka jing pisa ye ka jing lang a ye ka jing bom suk ha ka jing im ka jong pi na mar ki jing malen ka ba snyo ka ba pi le persyang han rai pan ban ka ni ka de ka jenmet jong ka jing palai ka wan lemba jong ka tin ka ba khoi ka ba kantang ka jong utrai uong wap sopo uong ai ngo yo blei dau Jesus Christ ubau utrai jongi dau Jesus ndai de ka bor jongi ngi ro ngi wan ha ka jaka ndai de ka bor blu ka jongi hanrei da ka gerteng jongu Jesus da ka bor ka tin ka jongu ka bang ying ban ya lap ha ka por ban ai pi ka jing palai snap ye ka jingja ne ka Bible hagawai ka sngiu jisu uong yi gisenran ke jongu uong ye gisenran jongu yangin ya lai chishiliang ban ha bagi lai chishiliang kai ka ba ja hajrong jong ka leng ka don ka jingki eryong ka ba shirkai namar balai ba ja ka eryong wan ka ni ka eryong ka jingat pelung ka daw golong ban khang lenti ya ka jingya jongki ban lai chishiliang na ka banta ban penkia ya wei ubriu ubadon shita chishiliang bat pitip ka ega balja ong ka babel namar bau jisu udon ha ka yengleng mla ka bor jong ka jingdom kana mla bale ai ruem baru jisu pen seo penjajar pen sukui ya ka kala ya ka jinghap jong uslam bari ka jingat pelung ngaku abanoi pe ka por ban wan ka ka snong ka jong piro kamdai ka besuk ngi haban ya ya shibon ke jinge ke jingbe le ke jingat pelung hanrai pan ban nga aingo yo try da ka bor ka kerteng ka jong ha ka jingduai blai lo pensuki jai kata ban ngiyo ban buan poi hagen ke jaga pitip namar balai badon ki bri ko ba KORDOR ya ga ba blai kwa ban KYRKHU hagen ke snong go jongpi ne kata daw ngiwan po blai le yala mingi ban buan poi hagen ke jaga ka don wei briu hang te shiliang ong ka babul uba shong sun hagadara ba ne briu la te le kom yu uim shalom jingtem la te le kom yu di kindri ke babon mla gibon gi gindri ke batei henrai ulaban pendekut dekat borksui hado kata andau ikendo balu jisu
uji sula dumok ya kan ni ksut ke badan ha ke jim ke jong ban kai ke baja ngakwa ban oi pi ke long ke basiau tanat kelong bau jisu u ke keli ke kerteng ke jong riu briu wong kai ke kerteng ke jong me bau riu briu wong de ke ksut wong ke kerteng ke jong ha ke de upai ba ke bamut don shibon ki ksut ke basong ha ke jim ke jong ki kon ki jong try ke long kum joro ya ke jim jong ha ke por mensua ki don shibon ba ki ksut ki ba shong aga jim ki ksut jong ka jing bishni ki ksut jong ka jing atnot ki ksut jong ka jing sarong ki ksut jong ka jing siao niam bat kum ki ksut ke ba bon je ke ba ngam la ya ban je kerteng han rai nga siao tho ha ba nga pule ke ne jing ja ngo ong ka long thik kum ya ka jim ka jong ha ke por ke ba man shua Neng tahu, ayo yo try, ublay lo pelai silang, kumbau pelai ya uni ubriu, ubusong suja hagnong hade gadara unwan ban pelai ya ga jim ga jongpi, kumbau pelai ya ga jim ga jongaro, ya pi, yo ga jingle ga jongpi, yo ya pi, tip ya pi de ga kerteng. Nega tahu, wan ya lam yengi ban poi ka nega jaga ban kren ni ka nega ting ka jong try, ki kon ki jong try ka nega por, ki hey ki bate ya ka jim ka jong pi ka nega por, daladi ngatip pim kwa ban light si ka jaga ka ba snew, uni u shong sud. Nga kwa ban bim kwa ban poi ban shong ban sa shalom jingtep kam dei ka jaka ka jongu ki kon ki jong try ka ga por ka bata kam dei ka jaka jongi han dei ka ying mane ken ka ying mane ka jaka ban don ka jing slok ban yo ya ka jing suk ka jing kmen nega tahu ndei shabata ndei shapo krem shapo klau ban yo shong ban lagi perlok hanai ka dei ka por yang ban yo pi ban shelto lamba jong nega kelembat bau BLEI one ha ka nega por lamba jong nega jingelap one ya ban pelaj ya pi pila persyang ban yo iga jim pelaj Hanai menta pio siawi kan ega jingshisha bar kan ega jingshisha kan ai pi ga JINGKYRKHU ga bakrau walai boteng ya ga jong ga jim ga jong pi udon wei perlok ujong hang te joai man la ga por nga shet siang tanat ban lai ya selok ha ga wei ga long yeng had ka ba u shong ha jen ga jong ga ta ga yeng ngai kendo bat u man la ga jen met wan da ga bu ai ban man la ga por nga ong yu balai milong kum ne Kaya ka ba jaya me kumne Ong baker nga la syate syakum Nga siyaw to Nga don kami ka jing palay tang ba nga ong iu Baler pidon kami ka jing palay Pidon kamban yo singaw yaga kiting ka jong blay Pidon kamban wan si jing seng Siya ka jing slok Lani ay lad ya nga ba ngan yo ban wan haying jong pi Uong ya nga baker Ngan sakot ya pi Andalakut unay ubnay Ngan sakot ya pi Ngan sa ay jing tibi pi Siyaw baha baker ay ya ka number kontak jong pi Nga la ay ka number kontak jong ha Yu nga laap lano ka tagasngikan po hanay ula boteng nagaway ka por sigaway ka por bar nga mal ka por nga lay ha ka taga yeng gabo ha ka taga yeng jong kiti briu ban lay yaslok uniu briu nga ikendo iu mal ka por hang taro u shaywan daga babuhan bar ka ikaba jia singap ha ka por ha ka way ka ski uniu kana ulo or hagi na haga baranda haga bau haga don ga yeng ga jongu shukrum par lumut ban lek no shiyeng haga jimbuat ulo or hangta pada bau or kumno utau bilor kiat ula pait bat ka ot no i rendang ga jongu kalong ka basyo senai ot ya ga rendang ga jongu pada ot ya ga rendang ga jongu don show banot ban kata namar kasnam kala play Ishirkai hakata kamadan. Imejong wala yam pai donon. Ki pararo ki la yam ki la kudup iwe siang thum siang thao show kum no balle. Nagabantao ne upamen. La yam pai donon ki perlok jong rumdon show banot balya ram. Bapai long kumba ot rendang yiga siar. Padkai mar hakata por ki fori nga wan nga mare ba nga yo i udon hang ta nga shimyu nga ra tepa po gali lay bo siya po hostel mission
But Hashua ban po mission ud kun men sem no. Nga kwa ban oi pi ga por ki khon ke jong trai nai lech bo theng ban yo siêu ye ga jingshisha a bao ni khna samla la da ujit ban yo siêu ye ga ting ke jong trai un jin le yo bi ga jing palai ula kan tai ban yo siêu ye ga jingshisha Nagada daw kajaga basniwi ka jim ka jo ki kon ki jo try ka nega klimat jo ka nega kanta katnungut kinong kpa ki bala pait no klong snam na mar ka jim boteng kadang don ka por ya pi ha ka nega genmet ka ba menta u blay dang e ya pi u kwa ban sumari pi u kwa ban penkia ya pi u kwa ban pelaj ya pi ka nega mai ya pi ka jusuk nagada daw wan ha ka nega por Wan shaga jingshisha jong ka ting jong utran yo ban pelaj je pi ngako ban oi pi ke klimat jong ne genta ki kon ke jong trai gidon kam palat ye ke jingshisha ndai tang ne ke benta ki ba melen ha ke jingdi ke jingbam han rai ke jinglong ke jingim ke jong e wat ke jing siau jong e la dang siau balang siau niamro ka taro ka dei ka pop hakmat ke jong utrai Kadai ka pop hakma ka jong trai. Uap so pol ro hakapor menshua usiau niam palat. Negara upan ye ka shiti ye ka balai pen shitom ye kita ki brew ki ba ya ha ka jingshisha. Hanrai aingo trai u ye kendo yo jisu u belong u jingshisha. Baraba ikendo halanti se Damascus u ikendo yo jisu katang shine ka burom ka jongo blay ngadua ro hakane ka genmet ka bamenta kane ka khubor ka bangan kren katang shine ka shnong ka thawi BAROH ko baka jing dom BAROH kan haban page ngai wap so u pol haga pol man shwa udang long sol uwan bari kendo baraba boy kendo ban utrai lepen keladur ye ka jing ka jo Naga jing siau niam show nong yelap ubashisha naga daw ka naga por ki kon ki jong try nga ko ban oi pi tungin brelot ya BAROH ka jing siau niam ka jing siau balang naga jim jongi tungin ya wan kum shepara ban shakri ban pendon brome oblay ban ya duai ban ka long ka jing rap ka ba crow ban ya ma ki jet ki jong try ne ban ta ka ni ka shnong ban yo I ye ka jing ka la ka ba mot nga kwa ban yo I ye ka revival ka ba shisha ka leher ka jong mun sem ko kan be lamba jong ka ni ka shnong bagi wei pat ki shnong kin yo mat ye ka leher ka jong mun sem ko ke jong try ki kon ki jong try ka ni ka por kan no ngot na preng jong pi ong ka ni ka dei ki jen mit na ka banta jong ka ni ka khubor ka dei na banta jong kan long ka JINGKYRKHU ka bakraw nga tip don na preng jong pi ro pi la ya lenti kum ki BLEI ki jong try don na preng jong pi ro kum ki shikri ki jong try pi ong ha ka ni ka por nga ro nga don kami ka jing palai na marka badang ya ki por ki ski don ki long kmi long pa ki ba kat ba pidang yo sngoy ka ni ki jong try piong ngalas persyang ban IT yala ka jong ka jong show try ngal persyang ban duai malaga pon hanrei hado jong ni kisngi ngadang yo I ya ka jingkelmar hayeng asem ka jingkelmar hapdeng ulok hapdeng ki khon nga kwa ban oi pi ka ni ka pon yai sha yai ne ha ka jingkhot ka jong try lel pi yo try yai pteng ban I na give up na shakri be yo try ka por kam de ka jong pi ka por ka de ka jong oblay Barka ni ka por ka bo blay uai mung sem ya pi lamba jong ni ka khubor compare la pi sio yala de kumbable pi la don hapo jer hapo dom nga ko ba noi pi ka bol ka don ka ting ka jong try wat upol ha ka jing yai lenti on daul IT la ka jong ka jingim ka jong show try pitip ka ba jia u IT la ka jong ka jim ka jong show try usnang ba lai yalap kaleng hana ka wei ka ski na mar ba yeng ban kren ka jingshisha Bara ka jingshisha ka ai ka jing palai bara ba don ka jing palai don ka jing do nong ye ka bor jong ka jing dom ne ka daw BAROH ki bishni yu bar ki set yu ha bandi bara ba ki set yu ha bandi kay ba jal pin pule ne ka ni ki kam abstol la pin pule ne ka ki ting ka jong trai pin yo I hang ni upol kam gumno le ha yeng bandi upolong ye ka praise and worship Hayeng bandi upolong ya ka jing ruai ka jing ro ka jing mane nga perkhan ngong kumno keng upol ula ban pelong ya ka praise and worship hapo jel namar utip ha ya ka bor jong ki sipai ro ma ka bor menshua namar la shai un sha sempan
le shai un sha le beng un sha pan le rain hakmat jong upai lang han rai pan ban ha po jel u pelong ke jirwai ke jiro le sidon ki para khoi di ki bong le shai me la kut me la yam nganong ipi kan ko por ki khong ki jong trai le sid ya piro kalong kum jo kadon ko sur ka bo wan ke jing pi lakut kalong le oi ke jing duai ke jong pi kalong le oi ke jing sikre ble ke jong pi em kam long kum ta nganong ipi kat badang jing jor ke jing e kadang jor ke jing le katang inang penjor ban ruai ban ro yo trai balal pi ruai ro yo trai uble le ke bakrao Gabapala. Piti bupal besopol beli kumnula ban ruai baniro namar utip nganom yap namar ublei ulajid yang ban long ka JINGKYRKHU ne bentagi gentle 4 dia kata 4 dep bi kata ne daw nganom yap utip bi ka jingshisha nganong ipi kan ko por kanung una preng chong pi kan ko por pios ngeu kan ko jingshisha piti bi ka jingshisha kanong ying long sem jong pi kanom do jingkermen ublayun panim ya pi hanrai ban yo ye ka jimpalai ka bakrao pi don kam ban ti bi ka jingsha ha ga jaka jong ka jingknyum ruai ro yo trai namar ka jing ruai ka jiro ka jong yo blay ka wan rai ka jing don rengkat ka jong trai bat ha ka jing don rengkat ka jong oblay BAROH ka jing BAROH ki kenjri ki habban hablut BAROH ayo I upol urwai ro hangte hepo jel bat ba urwai ro ka don ka jingki jumai naga bor ka jong munsem ko jong blay ban dei tangan tegata BAROH ki jingkang jong ka kerdop jong ka jel le plewang kaya ke jingkang kaba kang ye pi kaba pido jingkermen na ke jim yo pi ublein play let it be tre ye gaban snap ye ni keting jong trai let it be tre ban sumarika let it be tre ban pentrai kamika nganong ipi gilong pa ga ni ko por na knyum show Nagabanta ka jing pa jong pi ki khol ki jong pi hayeng asem na knyum sho balai phim ruai ro balai phim shakri kham bha shu shu yo trai IT la ka jong ka jim yo jong pi utrai tip ye pi le no plai yo pol hang te po jel ha to nom plai na banta jong pi ke ki kinjri ke bate ke khomi ke jim jong pi nga kwa banai pi kin hablut baro baru blame play ke jingkang pin yo ban ya shapra ki khon ki jong blai ke ni ko pol kanungan preng jong pipi ong kani gade kiting gade na menta jong ngatip ki don shibon kilong kmi kilong pa ki kon samla ki bau blai kren ni pilam ba jong kani ko khubor kat ba pidang syong piong kani ko khubor de shisha ka kren ye ka jim ga jong I kumbai ti ba ila tip lut BAROH jinglong jong ngau pingam tip de blai betip na daw ui ye pi kadang don ka por na ka menta jong pi ublay kwad ye pi ublay kwa ban kedub ye pi ukwa ban sumar ye pi ukwa ban pelat im ye pi nang tadaw ailat igani ka kiting ka jong trai kan yo ban rung haga do no jong pi PHIN pai sheyeng ngangai scam rengkat bat ka jinkmen na margani ka kitin jong ka jing palai ngangai scam kan long ka JINGKYRKHU PHIN long ka JINGKYRKHU na manta ke bahing asem jong pi ki kon ki kiti jong pi ka lok ulok bat KIWEI pat Ngako banoi pikan ko shwa ban penkut ikan diga jingkran jonga ngako diga worship team kan wan sini shikman kam kloi worship team pin wan sini shikman ngin yo iga ban ya duai nanta nega banta pai lang jong trai ki badan ha diga jaka bat kum juro ki badan halenti sengkeng ki badan halagi jong ki ying sem jong ki yo sio ya kan diga jing sawa ngako ban duai kerpang nega banta jong pi utran yo ban KYRKHU ye pi u yo ye pi tip ye pi de ka kerteng ba u yo I ke jing ye ke jing le ka ba pi kendo ngwa ban duai ker pang le ka ban ta jong pi utran yo ban KYRKHU ye pi u yo ye pi tip ye pi de ka kerteng ba u yo I ke jing ye ke jing le ka ba pi kendo u yo ye ke jing persang ke jong pi ban yo mat ye ke jing pelai hande ke ni ke de ke jenmet ka ba KORDOR tam ha ka ba pi le yo snyo Naga niga keting ke jong trai ya ka bau jisu ong onda PEIT ya ka jingshisha kan pelai pe ki kon ke jong trai ka niga keting ngai scam
Kadungak i ka donut jong pi. Ka ai ka jingpen kendo. Bakan ni ka jenmet ka long ka jenmet ka bau blai ong. Ka met ka jong pi. Ka dei ka temple ka jong trai. Balai pin penjobo e ka. Balai pin bam ki jing bam ki ba penjobo ye ka ni ka met ka jong pi. Ka balong ka temple ka jong trai. Balai pin di i ka jing di ki ba penjobo ye ka ni ka met. Ka balong ka temple ka jong trai. Balai pin bread lut baro. Ye ka ban ong hak mak ka jong trai. Trai ngan i no lut baro. Ngan pen gong ho ye ka ni ka keting ka jong me. Bengan pen kentang ye la ka jong ka jing mi jong. Haba mi syong hapo jong. Ngatip baro kandon ke jingsuk kandon ke jingkmen.